Yero itrai, hallelujah, ke buram, ke jingo, ke day, ke chong ublay. Bat ngin airu, isya ublay. Sochisin hakane ke por ke bakanta. Ke bangin ya lek haki kejat chong utrai. Bangin penrit yelade. Hak khamat ubakrau ubadan bor, ublay jongi u Jesus Christ. Bat ngin IT, haka jingalam ke chong umen sim bakoy. Ni syangya, haka jing penyak jong belai yangi hakane kapor kabakanta kapor jong kane kapor bakodor troy aingi bangiyok bantuai nakabanta ka jong pi bat ngaya weri pi barok ki kon jong belai ki ba i yo troy ki ba trang ki ba sliang ki ba dan kam haka jing duai hakanu kunu ka jaka ka ba pidon pelut de kapor bakodor jong pi ban syong ban shim banta haka jing duai hakane kapor ya ka bangin ya karshane pi daga jingduai nangne ka pi i lang ba kane ka video bo try unda ya ban kar khoi pi bo blai unda le ki kam ba haka jing em ka jong pi ki mat jingduai umun sim khoi un ai kana padeng jong pi u try tip ki mat jingduai jong pi hakanu nu jaka ka fisham ublai itu ika do not jong pi panun ai ki mat jing duai ka bangin duai na ka banta ka jong pi shuangin poi na ka banta nga ai ku blai i pi baro wei poi ha ka kerteng ka badan bor ka jong try jungi bolong Jesus Christ dongin penrit yelade in IT yelade ha ka jingalam ka jong men sim khoi dongin duai shua nga ai ngo eme ublai jonga ubaha peneng Jisu belai jonga haki kejat jome nga pendam nga penrit yelade namar nga tip melong bakrau ubadan bor ablai try Jisu shimega do not jonga shimega jing perkat jonga shimega jing em jonga peniat haka mon jome yalam ablai ka jing singobit jome men sim bakot keren tendang skor kabangin yo sngau kabangin kho kabangin le e kata ka me keren in kho ngo e kata ka jingalam ka chome pan shai ko men sim khoi men sim khoi men ai ro ki mat jing duai jong ne ka por ka bakin ya kabangin yo ban duai na man ta ki men sim ki makor ablai shoga try Jisu haka ketiba dan bor jame nga IT men sim khoi nga IT ka jingalam ka chome nga IT ka jing peniat ka chome ne me nga pa ni kene hallelujah hallelujah ngene duai na ka banta ka jong pi kitu ki badon haka kam khayi pateng pi snyosi pi yam pi kurmar jingmon pi kuslai namar ka jing khai pateng jong pi kam yacho kala hiar kata jing yo ka jong pi na kata ka kam ka pi khai pateng naba omdon shu bathit ya kata ka khai pateng jong pi perkhat dak ai in pendap ek ai kasam pi perkhat dak ai pendap ke jinon kam ikon ki kiti ngana duai ngan kersan jing duai menta jong pi shua bangene duai menta ka jong pi ka ktin jo blai ka yathu lupa ngi ka ktin jo blai ka kran lupa ngi ka ktin jo blai ka pen ilen ti ngi ha ka ne ka por ba menta tongine pule ka ktin ka jong blai kata ka dena kitab jing pen pau khat pralanong ka de khat ka bakhat wai ikin tien ki bang kum ne te kinong khai jong kata ka khandau kia yam bat kia snyosi namar jongka naba omdon ba thitshu ya ka jing khai jongki kata ka ktin jong blai ka te kinong khai jong kata ka khandau
kia yam bat ki siusi namar jongka naba omdon shu bathit yaka jing khai jongke yaki jan omdon shu bathit yaki jan basau jugi omdon shu bathit yak siar omdon shu bathit yaka rupar omdon shu bathit yaki mau ba koridor omdon shu bathit kata ketien jong play ka kia yam bat ki siusi dan ngai na pedeng jong phiru khai pateng pisngo tu kala hiar kayo pichu chong kuslai chu chong perkhat pim yo shu kumuju yo ka ban shwa de kweng ko ban ong pi wat siu lingo wat siu pla pe ka ktien jong blai ka da bia thu lupa la de pi ngej ne chong a pi ktien jong blai ka da bia thu lupa ktien jong blai ka da ong lupa ktien jong try ka la pen shai lupa yang ni tang kweng ko ban ong pi shwa ban duai mata jong pi wat kuslai wat kurmar jingwan wat siusi wat yam namar la de pi ngej ka ktien jong blai ya ka ne ka ktien jong blai pi kemen la de pi ngej ka ktien ka jong blai na ong pi kemen pi ong amen try menang yai pendap ya bakat kum ka ktien ka jong haleluya pi kemen hadal de pi ngej ka ktien jong blai bade pi siusi pi kuslai pi yam dan pi ngej ka ktien ka jong blai pi kemen pi ong amen try menang yai pendap ika jinga tu lupa ka ktien ka jong tengah ong pi to kemen to snyo kemen to penhun ye la de how try kendiat shua bangan duai mar babun ki breu ki kuslai ukupo ika jing im jung ki kim ju kuslai mandang la yap na pertai ka poi beneng ne ka poi du job ne kim ju kuslai kata ki kuslai bitang ukupo pol umblai jo pilung ukupo nga ong pi ne ka por perkhat ye ka te shira de ka jing im bam jo yakun ban yaksai ban maretong yakun ban yale ban sha chitam ban poi ka jing im jong pi haka hima jong try ye ka bala dep ready na ka bata ka jong pi ba pin im jiunom le jiunom haka jing sup haka jing kemen haka hima ka jong blai haka jing em ka bam jing kon ringkat ba nu blai haka nu jaka ka fidon ong pi shom ngan kersyani pi ko ki kong le ne ki ba ki badon haka kam khai pateng shong jaka shong jong pi ngan duai menta jong pi ngan kersyani pi ka jing duai utroy pendap ka jing don kam baro ka family ka jong pi namar jisu de nong pendap jisu nom enok pi jisu nom e kun smet pi de wat dia ka jing kuslai blai tip kam bai pi shua bang duai sekendian kan mau e yo blai ka baning kong shekrio jisu da ka jing kemen le e ka mon ka jong blai baka jing em jong pi pen singau bai on da ublai chem singau bai ka jing em jong bat kita ki bawat yo try kim juk kurdu iya ka ka baba ki sing samla ki la ban kurdu ki la ban sya tangan ru hari kita ki bawat yo try kinam kurdu ya ka baba utrain kerkhui pi ka baba ta utrain ai pi kata ka jingkar khu ka bakan cha belai ka jengo ka jingkar khu ka bakan cha skem ka jengo ka jingkar khu bakan cha beneng ki ka baba tam len ai pi shong jaka shong pi and duai ta ka jong pi ha ka ne ka por ka bakan ta tungin duai try jisu kawana kamat jome ngapan red ye la de ngapan dang ye la de ko pa be e joga metip ko try ne menta kini ki long pa bat ne menta kini ki long kami
ablay jonga kisnyau kuslai kisnyau si kiyam kisnyau kurmarji mod ablay namar ka khayi pateng kebala hiar ko trai bat kebala duna ko trai jisu be kinong thiet kebala duna ko jisu ablay ngaduai atrai jisu me tip iki blay jonga me itu iki hangnong no kidon ko try to yarap iki ko blay to isnay iki ko try to sngos ay iki ko blay jonga hallelujah me ik iki ko try me ik jisu iki ko try wenga jing kuslay wenga jing sngose wenga jing sing kurmar jing mot choki mun sim ko jame ko try mun pentengan ai ka jing tengan un ai ka jing hon un ai ka jing suk halor choki ko pa be jonga hallelujah hallelujah yalam len ti ki ko try dan bet ki ko try jisu be kin ima ka man chame kin shekrieme kin le ka man ka chame o blay jonga kar khu try ki ko jisu kar khu ki la ki jong kar khu ablay ki ko jisu be kar khu ko pa o blay jonga haga kti badan bor chame nga it haga kti ka ba kraw bor chame try nga IT ablay jonga nga shangya ame jisu be nga duai nga pa na me kine nge utry le isna ye fie kwa ban ong pi u jisu u e ye fie un le isna haka jigem jong pi ngine duai na ka banta ka jong pi ka badon ki jingpang jing shitom haki slak jat ki jong pi baki slak jat jong pi pisngau sat terha bat ki kluit ki slak jat jong pi pisngau shitom kene ka jingpang ka badon na ki slak jat jong pi ngin duai menta jong pi hang nong no fidon syong jaka syong jong pi bu ka kti jong pi hakata ka pi shitom ngin duai menta jong pi to ni duai try jisu ngawana khamat jame mede nang pan khia mede nang suspa mede nang pan em bakraw long mame try jisu kene wa kentra haga kerteng mau jisu blay jinga barnasan na duai nga bedo kada ka jingpang nga bedo kada ka jing system ya ka bakis don ablay haga ta jing singaw sa terang aga slakja joki haga kerteng jong jisu nga shapna bat nga bekom ne kan laido kada ka jing system ka ba daga jing jingam snamo jisu on pen khia ege komne ablay kin yok man kin yok pediang ka jing pen khia ke jame hallelujah hallelujah ngin duai na menta ka jong pi kitu badon ha pedeng ka jing sio shitom kini ki terpeng jong pi pisingau sat pisingau su kini ki terpeng jong pi dengan ong pi hang nong no fidon bu kti jong pi ki terpeng jong pi ngin duai menta jong pinang ne jisu pen khia pi tu ni duai try nga duai ablay be e jonga naga bantang kini ke jingpang jistom dan khot met jong unoru no ko try keberan ablay ga terpeng ga jong ki ko pa try nga kene ke kanta nga beno ga jingpang nga beno ga jing shitom ko try da ga jingam snamo jisula tap ko blay ki ko try an pen kya ke kene kanta kum ne ken yo snyau kata ga jing pala ke jome kum ne ken yo snyau kata ga jing pen kya ga jome jisu blay jonga hallelujah kaburam nga aisha me ka jingo nga aisha me hallelujah amen ban amen tongek utrain pen khia ke jingpang sla ka jat jong pi utrain pen khia ke jingpang ki terpeng ke jong pi utrai udai nong pen khia bat ngai ula pen khia fi ublay ban kar khui fi un kar khui ngi barok lang ngin sei ken do awai pat kapor haka jing duai namata ke buram jong blay amen amen amen